te keblech bon ngap yang sabai bisai sen hakan ka channel tem tak sngi ka naliang ka office jong ka principal of Kyang Nong Ba Government College kala penmi ya ki samla ki ba pule BSc B.Ed hakan ka college namar ki ba penmi first list kila de ban penmi ka first list te ngintip ka ek daw la yo le se ki ba absent la ne ki ba cha reject na kano ka dokumen jong ki la ne ki no ya ka bam kilang don sakato ka ne ki sit ki ba light hakan ka college menta ka sngi kin penmi ya ka second list mo te la da ka ne na kini ki second list kidang don ki ba absent la ne ki ba cha reject kin penmi biang ya ka third list mo la da dang don ki sit ki ba light mo ngim not ban ong han re la da dang don ki sit ki ba light tem ta kasngi namta ki on the safe dang don san ngut ki ba ki dang penmi namta ka on the safe categories te namta ka order ST SC sa lai ngut ki sit ki barang lai bat namta ki ba don jingduna don bat iberu namta ka chitol trat jong ka mikhalia don sa handringut ki sit ki ba lai te ka kasar I ka dekhas embha langki singchai I wa dameya dudon Mona Lisa dahar lishisha nongbri efficiency suchiang efficacy suchiang tekine drengut jongka estim khalia te baro kine ki bawa cha select hakaneka list second list kin one cha ka counseling ha ka apun July arjar pusan ha ka college ha ka Kyang Nong Ba Government College ha ka ITEP department ban pendap ya ka form ban claim man ka counseling ka sedang nadu ka khandai drik hanadu khandai beje lai pheu bat ya ka document ki haban ra ya kini ki birth certificate ki haban ra original bat ka serok mo birth certificate SC ST OBC certificate permanent residential certificate namta ki bamde jong ke mikhelaya person with disabilities lada pidai ki baduna mark sheet certificate from class 10 Sheldrang NC NSET score ke ba pila le tho ya ka entrance NSET score printed application form ka printed application form jong pin certificate tagi durchiteng jong pi atli ka Aadhaar card nata ka recipient jong ka application fee jong pi petang kum nahi ki ba nang ab ya ka that list lada nang don ke sit ke balai te kin sa penmi ya ka that list petang kum nahi ke blech bon ni chem yang akan yak su video